Ka United Democratic Party Youth Wing hagas nginangkong kalayo banjit thamai kinungkit kam hagajinya lang hayingsa u Dr. Dan Kuparoy bangkuai hadwaru blay. Bah Kyrmen Shylla ula syatung kum u presiden ba balajit sim sekretari ba nujor ki sungo ba Eugene Sonlengdo ba Pius Marwei ki badai ki MLA ba Arshahel di Shira MDC kila jied kum ki working president nang ta uba equator nongrang anan marak bat kansai bare kila jied kum ki vice president kat ba ki arngut ki advisor pat kilong uba Titos Tarwelkhañ badu ba halang simli ka jingtmu jong ka jingjit nongkit kam thamai kalong ban Pynkhlaiñ ya ka parti ban penkre ya ka election arajar arpulai baru nagam ta ban pej ya ka bahaka miat jong ka jelahi borok kawe ai kuble ya ka parti jungi kamtam ya isabit ba ke bro ki party leaders jungi ki bela ai ni ke lat ban long ki body but mai jong party is being state it being ban kit ya kene kam na minta ban buat kilat kita di kamtam ha namata election ko ban wan house nem arajar lai ini nak lian jungi youth wing di siapa nak bangun bangta ini body lah form ini body kan mesti kam ek cina kam tam issues berfer to the state nak bangta begini trelang borba net but same hand in hand but market jungi tam itu jungi under their guidance ingin syam ek kam issues belong tapi itu kam hayangi man let bangta jungi state ngangi skim berubah ketim begini don tangi iba long tim don kita sem tam di MLAs bagi kali jungi baro ki don kita sem bani selang bantang singi don ka jungi kendu jong ka state youth wing da ka aga first session da menyadai ba mahab di president belim jong ka state youth wing hadir kata la jied ni bila hand over no ini second session bila itu discussion ni points ki just prepare kila ya ai ni ba ke jingan kami ini bangin ya genti na menta ni ke jingan kami state youth na ba la ban issue ba bengiru ni exist ni judon jumi kan mulong ba tang hateng buat ke kamu na whenever on ba ne ki district prepare kila ai suggestion but ngangi scam bahag ni meeting ke bansawan mar nila bait new trick na live acar apa for some meeting ini tu ya bait ni ya discuss na mata ke points baru but hadin kata ngin seperti ba ngangi scam mungkin shimre kita resolution ta sni ba ki points mungkin mission ba but kuno gin le ya kan kam mini trilang ba kenapa ini kejutmu jungi kan belum mar bang state jungi kalau kam shisha ham tam ya ka ikin regional party bikin lead no state kenapa ke jinglit juga regional party kan non ke ba ba juga state in your benefits dari jingtu actually kini ketika collective decision marna what ladang along president ru ngangan le banshim ya karai marwei dan nak kata kata milabu itu meeting ha new trick pengingin ya shong collectively kum ke team bengin ya what ki issues ni ki agenda ni kren bat ke don kam ni hak tak sini ni shim ba resolution ru mar mata ladang ong ba kita ki jikwa janga ke long ke jikwa jong marwei le okay ya kita ki jikwa jong ngaru ngan sa share bat ki kali janga man le hak tak sini ni shim ki resolution ba whether we go ahead or how to go about it so yimanta hi nganam don bangan istiwi ke ba ke jikwa jonga de nakwa ban pen issue ke ba ke jikwa jong ni ke team ba ke jikwa jong party UDP asbol ngin le nam ta jong ba ya kata ki brief ke la ban criticize rel da ki pe tempo jong state jong imanta baro hi den kinut party ke la ban katning ki youth leaders elected leaders natrai nanot even ong ban claim ya kata ba ni we are the highest number ki badon ki youth leaders elected leaders dan the members support juga assemblies jadi they ke UDP ki kata kata masih sorong man ong ba ni as a youth wing ingin fresh tom berba bangin tang wan ra shu khambon ki youth leaders support juga di state jungi bangangi scam da ke jingdon jong ki youth leaders support juga state jungi
kamtam ho juga assembly ngin ya ai jumut ban ngin le ki kam ki bahatam ta jung state nomor ki youth ki kwa bonsen ki youth kim ju wan shwan re ki shu wa no pensnio le ni criticize re hang ning na request ya boro ki youth kinu ki kwa ban I ba ki ek kam jo ki UDP ka le ni ki ek kam ba ki UDP ka kwa ban le na ta jung state na request ya boro ki youth ban ya wan join lang ban ni tre bor ba khnam ba ban I shak ki pai ba ke UDP ru kala ban le ya kam kala ban lead ya state kala ban wara ki development kala ban le ki bahata me na ta jung state shibon ki kam ba ke UDP kala le but shibon ki kam ki bada ngidang don kam shuban le reya kata hinga don kam ni don kam baro lang ya ka support jo ki youth jung state jungi mat kirang ba jungi as kum ki advisors jungi na request piru ban ya advice ki kam ni don kam ban le